Arngut kinong ilamba khmat ke KSU Motion Road Circle berkentup General Secretary Usamla Ulysses Rentong ber Organizing Secretary Usamla Korbar Lang Merthong hak nyutrek nailar ajab saw kila syakhot hajar khmat ki pulit ke Riangdo Police Station halo kecing keno dukti jungki ban khenrai ki barjela ki bontrei bot ki bonrung she West Castles District. Ya ketiga Arngut la senran lang de gidkhot ban nongilam ke Motion Road Circle berkentup Usamla Armstrong Soshang Presiden KSU Motion Road harangkat ki nongelam ke KSU West Castles District Unit berkentup ibu John Fisher Nongsiang Presiden buat Franklin Semyong Ubadeyu General Secretary. Presiden ke KSU Motion Road Circle uba Armstrong Soshang habakran ketiga sengi ulaong bawalak syakhot hajar syejar sinru habban le lakam ban singan ke peteng banwan. Kalor ka jingkot semon yaki Arngut ki nongelam jengi naka KSU Motion Circle isama Ulysses Rentong badai General Secretary berkunjur isama Korbar Lang Matong badai Assistant Organizing Secretary. Te ni penpoy ka jing senguleng ha ka jing sisa nomor ba borok siktangi layarap ban pentrei namta jong ka sarkar nomor go mengintip baga sarkar ba kuruna kita ki breu ki bapet perman ha ka bere ban ra ya kita ki barjela hapo jong rong ka thain ka jungi pada ka jela hibro ka wai hanging sangi ku nanti ya ka sarkar bahkan ayengi kita ka Siti sungu bang lerap deka rai ila pengat kes penban yaki dekat ke jungi. Rai kini kecing pengat kes ke jungi nakapta jadi dekat ke jungi kamsim la aimen sim kamsim la penduk mensim ini rai ka nang penhem mensim susu ini ya ka bangi nang la ban trai yaki kam nang ni sekmat bat nang kendra susu yaki barjalan nang ni sekmat oi nakaliang jong ka sarkar ni haka kabinet ke badang su adoption ku baki lerai namta ban pen basusu hak berebat kini ka Interstate Development Acts arjar aku saw te rai ni pen pau ya kecing sukuman kediat rai wala kataru ngim sem la don kata kecing syania ya ka sarkar nomor baki ani ki don rai nagaleng ka sarkar kam sem pentrikam rai la pentrikam bangi larang sim ngi ya ka hak ki bar nagaleng ka sarkar ka khot semua ini te rai ya kini kum ki khot jong ka seng ngim dai ka bandu mensim Ringin ya train dengan hikmat nomor baki babun ki isu hamtam kumbala depren i sama Ulysses hak berebat ka kadon ke jengyakan art ke bajur ha Bangladesh ba ni khmi lunti ba kini ki nombor Bangladesh ba kin sawan kiu saka jala ka jungi terai kum ki dekat ke badon haki unit ki bopar haki snong ki thau bopar yak ba pin long ki bopek ngor ba trelang rengkat ba ki saudara senong, sekretari senong, kirambak senong, bat kisang long pi sang samla, ya ke bakumdu ban khanglat ya kini kibru ke banabar. Ada tahun kinu ki bru ke banabar. Ya kata warla pi syakot sia jarsin hapo tanah ro kimdai ya ke ban shooting. Rai ba pinlek ya la ke jong kakam nang ta ban warra ya ta ke song suk song sangan nam ta ka pateng ke ban wan jong ki kun ki siu ke jungi. Hadin ba nila yo ya ka sti samon naka Motion Road Police Station halor kanongrim ba ni baik kenra ba talasi ya ki mender ki ba wan trai bian hapo kadong kathan te ndrei ka ba solongo kalong wala semladon mano ba ai ijo lane ijahar te ndrei kila khot ini ba kila pengat haki katu katne teli ki kendon ti ni kwa manbu kadak jingkeli menta kalong hato ka Police Department ane ka sarkar ka perkhat kumno pat ya kini ki riusimet bat ki kontraktor ki bawanra ya ki breu ki badamar ki bam penbiang ya ki kot kisla wat ban pencisa ru ba ki dai kita kinong India ha ka ba ki la penkeng ya ka Interstate Migrant Development Act ka khat khandai spa nyu khandai ka bla pentre kampura ha ka jela jungi ha ujar khatwei bat kumju ki bala penkeng ru ya ka Child Labor Act ka khat khandai spa khapnreu kaba persya ban patrai ki khna ki brang hapo ka khalai snem te hindrai ha ka jinglek khra jungi ngilap ya kita kum ki baro ting soban ong ba kani ke jing persang jong ka sarkar ka datang ke jing persang ban the umpja ya ka mensim yele jungi kum ki samla te hindrai soban ong ba kani kanang ai mensim penban yangi banginang yai yele banang yai pengor susu ya ke jing wan rum klep jong ki mender hapo kadong ka thain bat ha ka jelahi baro ka wei susu kani ke jingle jongka Police Department haki cimenta ka pensat ini ninang mut bang niwan hang ni menta kin reward lane kin ai kusnam ini hakaba ngi ngila pele ya ka kamram ke jongki te hendrai ki pengat penban ini
ha ki kendon ki baper tingiru nang nes khmat ni haban perkhat thamai no ba ladang ilap ya uno u officer jongka infield task force lani ke police department ki baleklet yala ka duty ngiru ngin file khongpong no daka FIR persa iki bat kumju ya kita ki kontraktor ki bawanra bian ya petrai bian ya kita ki briu ki banabar bat kadon ke jing penstom ru ya kita ki police personal kata katkum ka section 29 jongka Indian Police Act ka khat khandai spa andru puai kadon ke jing penstom ka baong ba kila ban syak khati lai banai ka tulop bat ke jing set along ka lai banai bat lani kila ban ngat ya ki baro atli ki beta te ngasoman ong ba ngi nginum dok mensim ya kene ki jing sakhot rei kane kadai penban ke jing ai mensim ngi bat ngi ui hakini ki sngi yudang khendiat ha ku artarik jong unailar kabinet ke belasong belakli do UCM kila penmi ki kendon bantai lakam ya kita ki mender Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya